Chief Executive Member ka Khasi Hills Autonomous District Council ba Peniat Sing Siem oleh thu hakilat pathai khubor bakit khot ka KHADC kila lej banya kendo yakin nong shong shnong ki basyong haki jaka khapot jong ka block 2 bat kentu joru ya khot ka Karbi Anglong Autonomous Council u Abhijit Kro ban pentikna baki para do para snam ki basyong haki to ki jaka kim dei ban sha penthot kumbaja na kapor syakapor Henry ka dei bandon hapdeng ka syong suk syong san ya kane utei UCEM ka KHADC ulayat hu hadien ka jingle hiar kit khot ka council menta ka sngi ka lai tarik naitung arhajar arphaulai ban let jngo ya ka jaka ka badan ha ka jingya ka japut ka bahab ha ka block 2 ha bakran halor ki khardop ki badan ha block 2 UCEM ulaong bakin nong shong shnong ki lapen i ya ki kot kisla ha ka bayadei bak ki jaka ya ka japut bat nakaliang ka KHADC kan sara ya kane ka mat ha ka isi ban yatai bat yamir jingmut bat andaladam an sakot jingyalang ya ki nong yalam shnong ka block 2 ban penbet lang bat ki ya ki jingmut shwa ban ra pat sha ka regional committee nakaliang UCEM u kerman ru baka jingya kran ha ka wat ka baar ha ka jingya penbet put an la ban penbet no ya ki jaka ki badan ka jingya ka japun la sakilang ru nalor UCEM da ka jingdon lang u chairman ka KHADC uba El Bla u deputy CEM uba Peniat Sing Siem ki EM uba Tabor lang pathaw bat uba Rangkan Sai Kharbuki bat u MLA ka Mauhati uba Charles Marngar nakaliang jungi kum ka Khasi Hills Autonomous District Council nanta kasni ka laiterik ni naitung arhajar arpulai ki ka jingmen ni soban penpau jadi baik kini ka dong kathan karat nong tung mangiyo ekalat manwan yu kejat ringkat ba i deputy CM ba PNCM ringkat ba i ba Elbla belong chairman ringkat ba i ba Tibor lang pathaw belong i EM ringkat ba i ba Rangkan Sai Kharbuki belong EM kaju kapor ni so shngan ba dan lang bat ngi di local MDC MLA jonganika dong kathan iba Charles Marngar te nakaliang dungi kum ka council ni layo ban yo kejat menekasni hangtai hapo shnong umat ya ka ban lek ban jingo ban pet ya ka we ka jaka ka bolong ka we ka jaka le niam riti ka dostur jong ki longkwa ka jungi ki kha arkur kawai nak jaka kiba kibo sieng singi ong mau sieng leni mau benar jong ka kursten la yo ban yo kejat kata jaka bat nakaliang ni so ban penpau ka cingkemen bangi yo ban rung ban yu ban pet ban saki ya kini ka jaka baki longshwa ki balong ki parado pasnam juni ki khasi khara juni ki le niam le rukom kata jaka kalau kentang kabaat pat niyo ban ya kendu bat ki nong shong shnong jong ni shnong ki bahap ang ni po block 2 nadu ki long kemi nadu ki riurang ba ki long kpa ya kaba niyo ban ya kendu bat ki tekini ki arteli ki ki bang yo ban pendap antara sini ni lakhat ru ya ka Karbi Anglong Autonomous Council balami khmat da u member u Abhijit Kro nakanika dong kathan ya kabanwan ban don lang batni te ni so kemenru ba tang sidak ban jungo ini kisno ni yo ruban poi ni po molasna bat kibabun ba ki noilam snong kila kwa bani kendo ini dah ka jingilam jungi local MDC bat di deputy CM jungi babat ka ilaka ka law and legal matters ngiyo bani kendo iki bat ka jing kendo jungi ka kham donjing mot chu namar ba nakaliang jungi kum ka council nakaliang jong CM bat deputy CM nilalong pa ki members jong ka regional committees on border issue ka ba bade day bat ka jing penbet kot habai day kanika district ribhoi kumjuru i local MLA ru iladon bentalang kum member jong kanika regional committees te nilai kendo ikino ilam shno bat kibabun bha kila peni la ka jong ki nongrim ki jong ki bat kumjuru kila aingi diki kot kisla long ki sakhi sata
te namun tak kata ngilap pediang nak kaliang jungi but habide bakan ni ngin sara pat haka executive committee ban ya syong perkhat ha but tat ondala dep ban ya merging mut but kumju rungin sakhat biang ini kisinjuk jungkin nong elam shno ni gadong hathan jini ban yo ban penbej final shwa ban penbej renti shwa bangin ra yakini kijing ajing mut syakar regional committee habide be ini syong put khadok kila don kamen shwa te but habaidi but kini baru ki jakan dari segi bahab blok tu but kumbangi lai kendu ki ruang ba tak kila ajing mut ini but ya kata ajing mut tak tahu ki bangun bah ki bangin hab ya thir ya tai bah but kini baru in sara ke executive committee shua bangin ras syakar regional committee te kini lu dari second day ki we ki bentar ki bangin ya keren lah ka regional committee Kumut ki punpa ba kani ka ka hab isani ha long wat la gadon gitu ke jing tho ki dak ki ni tai kon tho tin karpi ang long ho MP pe kata kalau apa ino syaka kamput kamsam deh ya kan ni haka regional committees ni long khot lang ni long members lang tingin yo banra kan ye kijing ajing mut jung kini kishnong ki banang ni tingin ra hangta benya penbai benya keren te kermen bah kan ni ka wat ka baar ka jing penbai put maka ni kan hab lang kan ni ka dong hai te singin yo benya tendong lang jing ajing mut ni banang penbit penbiang kata siki babun ki ingan dapat la on keren dot hang ni ru te haki kwai pak ki meeting singin sa pat ban keren sani bah pe kan ni ka dong hai kasingiru nakaliang jungi ka council KHDC ngila ban kya bah habede ba ka syong sup syong san banyak keren kerpang buat ni member jong ka karbi anglong autonomous council ba mi khmat bangila khot yaki bandan lang mene te ban kinti kena ba ki parado prasnam ki jungi ki ba syong ha kini ki jaka block 2 kinam dei ban sha penkhut hakalik kawan haka khayi ka khabar hakalik trailik ta kawan kesni tekan niru di kawai ka nongrim ka mingiwan banjua ban pet yaki ba kenem dai ban sha penwet ne ban sha ta haka syong sup syong sai kaniru ka bangila banjur bahana kaliang ka tim ka jungi ka kenhun jungi bangilek banjua mene dikti ai kuble yang CM jongi deputy CM chairman ba armut PM Ibalayawan Mandagasngi hakane ka dong ka than ka jongi kani ka konsumsi ka ba nahapan baik ban kami kani ka dai ka jeng angnut ka bala slam ngala ban nadu ko por ka bang nak sedang bandrong ada se council pum MTC bat kani ka sngi Mandagasngi lai trik jong unde banai kiri ka sngi balala ban urlong din ka ba iba penyai sing ilawan kumu CM jong district council kena kaliang jonga ngasung te ban ai ko boram sika DEI adin menglay krambat i dapat stat ye kene kejingwan jongo kamtam ye kene kejingwan mene ke po mau ba ki mau siang jong ki khat ar khat lai kur jong kene ka dong ka than ke jong kena kaliang jonga ngasung ban ai ko play bat ba so komen bangi yo ban jongo namar balai ka dei ka jaka ka jongi hakaba kala abdong de kispa snem tam hak baki ni ki longpur jong kene karai nong tu ki berapa non kam nomor ka council ka dei maka ban pai ki ki dustor pat ka dei benta da ka benta jong ka district council ban dei pai ban dei jong jangan semua ban ai college ka dei na benta kata deputy CM yo chairman ban ka tim ni berok ko te bat hadian ke jengwan jong ka jong iku tu ko molaong dai CM barok kinong elam snong wa bani kundu keren namar ba PE ba kini gejing pen ya baik put bi samru kanang ya syakman lokal MDC MLN nang ni ngade member jong regional committee CM ide member jong regional committee deputy CM ide member jong regional committee ngila so komen ya kene gejing kwa kendo jong ki ban hadin bagi la yo ban ye kendo ngila yo so subun ki eke oh nakaliang jonga lile boros kataru ala ikendo hebat inrai kam kong san kene kejing kendo duk CM ba deputy CM jangan ngek scam ba kene kejing wan ke jong CM jong ibu ski ringkat kejing trelang ba sejuk ke rambak snong ba karai nong tung iki baro khat kinya be kinya ti bat kum mala ong sakman ba nakaliang CM ai ku belai namari la ong ba ni sesim ni kene kejing aju mon berkhat manra haga executive committee bat manra aru ikine syaka regional committee dia tangkat tanah kalian ke jonga bat kebangas penpau kejing sukemen mene kalong ba nilai ya keren syapang ke songsuk songsang jumlah ong CM bat kum juru ya keroi kepan ngala keren dalam deru mene
hagamai dei but new member jong kani ka autonomous council ng Karbi Anglong bakam dei bendon ke jingkuet ya ke development kabawan na kejela ke jong iru ha dong snong dan hagi snong di badan hagane ke dispute area ke jong tetang kata na galen jong sama ai kublai so man ai kublai ya baro ki balayawan madagaski on behalf na punta ki breu jong konsensi ke jong